Ba jur ka jingshah pyndik ki paidbah Khasi ha Khanduli ha ki jaitbynriew Karbi na ka liang ka Khasi Student Union West Jaintia Hills District mynta ka sngi ka 15 tarik u Jymmang ka la maham tyngeh ïa ka jaitbynriew Karbi ba kim dei shuh ban pyndik ïa ki jaitbynriew Khasi. Haba kren sha ki lad pathai khubor u samla Laitphar Singkrem, President KSU West Jaintia Hills District, u la ong ba lada kane ka jingjia kan poi sha u pud ka jingbymsngewthuh jingmut, ka KSU kam lah ban shu peit ba lada kane ka jingshah pyndik ki Khasi ba shong ba sah ha thaiñ border Khanduli kan leh bteng, ka KSU ka sa shim ki lad ki lynti ban ïada ïa la ki jong ki para doh para snam. Nongïalam na poh CEC, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingshah pyndik, ka jingshah hiar thma jong ki doh ki snam ki jong ngi sha ki thaiñ Khanduli, sha ki thaiñ khappud, ha kine ki nong Karbi. Te na ka liang jong ngi, na ka por sha ka por ngi shah ïada ïa ki doh ki snam jong ngi kiba don sha khappud, khamtam ha kaba ïadei bad ki jingshah pyndik ha kine ki briew kiba nabar kiba wan na ka liang ka sorkar Assam. Te na ka liang jong ngi, mynta ha kine ki sngi ba la dep, mar shu ïoh ïa ka phone call halor ka jinghiar thma jong ki para doh para snam jong ngi ha ka shnong Khanduli. Na ka liang jong ngi mar mar kum ki dkhot jong KSU West Jaintia Hills District, ngi la hiar mar mar sha katei ka jaka ban ai ïa ka jingïada, ban ai ka jingïarap ïa kine ki doh ki snam jong ngi. Te halor kane ka bynta ba kam dei shuh kane tang ka sien kaba nyngkong, hynrei na ka por sha ka por ki shah jia ha kine ki por ba la dep, ngi i ba na ka liang ka Karbi Anglong Autonomous District Council ka la buh ïa ka tax gate jong ka na ka bynta ban khrong khajna ïa kiba ïaid lyngba jong uto u surok uba don hapoh Khanduli, uba dang dei u pud u sam jong ka jylla ka jong ngi bad ka dang dei ka jaka ka puta ki nongshong shnong jong ngi na ka shnong Khanduli. Te na ka liang ka seng ngi pynrem jur ïa kane ka jingleh donbor jong ki paid Karbi, jong ki nongshong shnong Karbi ban pyndik ïa u doh u snam jong ngi bad ban thang ruh ïa ki trep kiba don ha ki lyngkha rep ki lyngkha riang jong kine ki doh ki snam ki jong ngi. Bad la ïoh ruh ka jingtip ba kim shah ïa kine ki para shnong jong ngi kiba don sha kito ki thaiñ ban leit rep leit riang sha ki lyngkha ki jong ki, sha ki jaka trei ki jong ki. Kan haba ngi pyrkhat ïa kane namar ki doh ki snam jong ngi kiba don sha kato ka thaiñ ki dei kiba im ha ka rep ka riang. Lada kim ïoh ban leit rep leit riang dei kin bam. Te ngi ïoh ruh ka jingtip ba halor kane ka jingkhang jong ki nong Karbi, wat na ka liang kine ki shnong Khanduli ruh kim banse ban khang na ka bynta ban ïaid ban ïeng, ban ïaid lyngba lane ka ban ka ïa khaïi ka ïa pateng bad kine ki nong Karbi. Te na ka liang jong ngi ngin ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka shnong Khanduli bad kumjuh ïa ki shnong khappud kiba shah pyndik ha kine ki nong Karbi. Te ka ruh kaba shai ngi kwah ban kren sha ki paralok Karbi, kein noh ka pyndik, kein noh ka pynsat ïa ki doh ki snam ki jong ngi kiba sah sha kito ki thaiñ. Namar lada phin mlien shi mlien kumne ngi ruh ngi don ka bynta kumno ban leh na ka bynta ban pynphai kylla ïa kaei kaba phi leh, phi pyndik ïa ki doh ki snam ki jong ngi. Te ngi kyntu ruh na ka liang ka sorkar ba ka dei ban tuklar mardor. Ym dei ban shu thiah thai, ban shu shong kli kti haba ki la tip ba kane ka jingjia, ka jingïakynad ka don, ki dei ban leh noh marmar na ka bynta ban ai ïa ka jingshong suk shong shngaiñ ïa kito ki nongshong shnong kiba don sha kato ka thaiñ. Hooid, ngi la ïoh ruh ka jingtip ba kin sa don, ba kin sa pynbeit ïa kata ka peace committee. Hynrei na ka liang jong ngi hi ka seng ngi ong lada kine ki paralok Karbi kim treh hi ban weng mardor ïa kane ka jingpyndik, ka jingpynting pynsmit ïa ki doh ki snam ki jong ngi, da lei lei kane ka peace committee kan ym poi shaei shaei, bad na ka liang ka KSU hi kan ïeng skhem ban ïada ïa u doh u snam la kano kano ka bynta. Te ka ruh kaba shai ngi kren sha ka sorkar, wat ai ba ka ding kaba klang mynta kan bam duh ïa kiei kiei baroh kiba don sha kito ki bynta. Hynrei ngi kyntu ïa ka sorkar, haba phi ïohi ba ka ding ka meh lane ka klang ha kito ki jaka, phi dei ban leit ban pynlip noh marmar khnang ba kan wan ka shong suk shong shngaiñ. Ka jingtlot jong ka sorkar ka jong ngi, namar ba mynshuwa ki don malu mala kito ki jingkulmar. Hynrei na ka liang ka sorkar kam ju tuklar ei ei. Ki shu aïu, ki shu leit ban ïakren, hynrei ban tuklar ban ong, ban tuklar ne ban teh lakam ïa ka shongsuk shongsaiñ kam ju don. Mynshuwa ki don ki jingkulmar malu mala, ngi leit ban ïakren bad ki bor district, ki bor district ki ong ngin sa peit, ngin sa leh kumta, ngin sa leh kumta. Hynrei kata ka jingïakren bad ki kam poi shaei shaei, hynrei kane ka jingpyndik ka nang poi shuh shuh sha ka jingkhraw. Ka liang kine ki Karbi ki wan ban hiar thma biang, ki wan ban thang, ki beh ïa ki briew kiba leit rep leit riang sha kito ki jaka, ki beh ïa ki kim shah ban leit rep leit riang sha kito ki jaka, bad ki thang ïa ki trep ki jong ki. Na kata ka daw ka wan biang kito ki jingïakynad hangto. Ym pat don haduh mynta ruh na ka liang ka JHADC ba kan tuklar ne ba kan leh ei ei. Te na ka liang jong ngi ngi kyntu ïa ka JHADC ruh ka dei ban mih shakhmat ban tuklar. Na ka bynta kane ka jingjia namar ngi tip ba ka jingdon ka jing District Council ka dei ban ïada ïa khyndew ka shyiap, ka dei ban ïada ïa u pud u sam. Lada kumne ki shu sngap kan ym myntoi ba kin long kita ki nongmihkhmat lane ki nongïada ïa u pud u sam lane khyndew ka shyiap. Ngim lah ban tip ïa kaei kaei, hynrei ban ïada hi ïa u doh u snam la jong da kano kano ka bynta ngi kloi ban leh lane ban ïada ïa ki. Ha baroh arliang ki don ki jingtah. Mar mynshuwa da ki ïoh ban ïaleit ïawan ban ïakhaïi ïapateng, ka kiew ka ïoh ka kot, ka kiew ka trei ka ktah ka jong ki. Hynrei mynta pat de ka la long kumba ïa khang dam, kito ruh kim ïoh ban wan na shane, na shane, kine na shane ruh kim ïoh ban leit na shatai shiliang. Ta ka daw ka don ka jingktah. Ka jingkhang hi te na ka liang ka Dorbar Shnong Khanduli ka la khang katba ki Karbi hi kim pat lah ban poi sha kata ka jingïasuk ne ka jingïakren ban ïapynbeit. Na ka liang ka shnong Khanduli kim treh ban ïarung ban ïamih lane ban ïakhaïi pateng. Kata dei ka. Sengkrem. Lait Phar Sengkrem. President KSU West Jaintia Hills District.